Trai jong ngi U Jisu Khrist u la wan sha kane ka pyrthei ban pynpaw ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Kane kaba ngi la ïohi, kaba ngi la puson bunsien, kaba ngi lap ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong 3:16. Ba U Blei u ïeit ïa ka pyrthei, ba la phah ïa U Khun jong u ba marwei, khnang ba ma nga ma phi ngin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. U Jisu la wan ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong U Blei shynna shynna ha nga bad ha phi. Bad ngi tip U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban nang pynpura shuh shuh ïa kata ka bha ka bynta kaba U Blei u la ai ha ngi. Kaei kata ka bha ka bynta kaba U Blei u la ai na ka bynta jong nga bad jong phi? Ki dei ki jingaiei, ki dei ki jingkyrkhu ki jong u, ka dei ka jingim bymjukut. Bad ba ngin ïoh ïa kita ki jingaiei ki jingkyrkhu, bad ba ngin ïoh ïa kata ka jingpura jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei bad ha ka pyrthei kaba lawei, U Trai Jisu u la pyni ïa ngi ka lynti. Ka jingïeit, ka jingisynei ka jong u, ki kam phylla ki jong u, ka jingmap ka jong u, ka jinghikai ka jong u ïa ngi ban map, bad kumjuh ruh ban leh baroh ki kam kiba bha. Lyngba kine ki lad ngi lah ban ïoh ïa kita ki jingaiei bad ïa ka jingpura jong ka jingisynei ka jong U Blei bad ïa ka jingim khlem pep. Hynrei haba ngi peit ïa ka balang ka jong ngi, haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim jong ngi mynta ha kane ka pyrthei lane ha kane ka juk kaba mynta, ngi hap ban sngewthuh, ngi im hapdeng jong ki jingeh ki jingjynjar. Ngi im hapdeng jong ki jingma ba har rukom. Ngi im hapdeng jong ka jingïakhih ka jingïawin. Ngi im hapdeng jong ka pop ka sang kaba har rukom. Baroh kine ki wan na ei? Ki wan na ngi ki briew kiba U Blei u la khot ban long ki khun ki jong u. U Trai Jisu u la seng bad u la sdang ïa ka balang Katholik jong ngi, ïa ka balang Khristan ka jong ngi. Bad haba u seng, haba u la sdang u la seng ïa ka balang Khristan, U Trai Jisu u pynkhamti ïa kane ka bor ban peit ban khmih, ban pynïaid bad nang ïai bteng ïa kata ka lad jingaiei bad kumjuh ruh ïa kata ka lad ban ïoh ïa ka jingim bymjukut ha ngi ki briew hi. Lyngba ka bor kaba u la aiti ha u Kpa Bakhuid jong ngi, ha ki Cardinal jong ngi, ha ki Archbishop, ha ki Bishop, ha ki Lyngdoh, ha ki Riewniam bad ki nongtrei balang baroh. Hynrei haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi ki nongïalam balang, ki nongpeit, ki nongkhmih, ma ngi ki Khristan baroh khoit, ngi dap da ki jingeh, ngi dap da ki jingsniew, ngi dap da ki jingduna ba har rukom. Hynrei kawei kaba ngi hap ban sngewthuh ko hynmen ko para, wat lada ma ngi ki briew, wat lada ma ngi ki nongïalam, wat lada ma ngi kiba trei ïa ka lyngkha ka jong U Blei, wat lada ma phi kiba la U Blei u la jied, kiba ma u la pynsleh da ka sakramen ka jong u, da ka jingaiei ka jong u, da ka jingïeit ka jong u, da ka jingisynei ka jong u, baroh ngi la ïoh lut ïa kine. Hynrei ngi pat ngi long ki briew kiba tlot, ngi long ki briew kiba duna. Hynrei ko hynmen ko para, ka balang kaba U Trai u la seng, ka balang kaba U Trai u la buh, lane kaba u la ai na ka bynta jong ngi ban ïoh ïa kane ka jingaiei, ka dei ka balang kaba shisha, ka balang kaba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Hynrei haba ngi peit pat mynta, kumba ong mynne, ka pyrthei ka dap da ka jingeh, da ka jinghura. Ka pyrthei kaba dap da ka jingsniew kiba har rukom. Nangno kein ki wan kine? Kumba ong mynne, shisha baroh kine ki mih bad ki wan na nga bad na phi hi. Mano ba wanrah, mano ba pyndap ïa nga bad ïa phi ïa kine ki jingeh ki jingsniew, ïa kine ki jinghuri ki jinghura kaba ngi ïohi mynta ha ka jingim jong ngi bad ha ka jingim ka jong phi? Ka dei na ka bor jong u ksuid. Ka dei na ka bor jong mynsiem bymman. Ka dei na ka bor jong ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi, haba ngi pule, haba ngi puson bha ïa ka gospel, U Trai u kren shaphang kane hi. U Trai u la phah ïa ngi sha kane ka pyrthei, u la khot ïa ngi ban long u dkhot jong kane ka balang kaba shisha, kaba dap da ka jingïeit ka jong u, kaba dap da ka jingisynei ka jong u, kaba ma u u la kdew lynti, kaba ma u u la hikai ïa kine baroh ki jingbha, hynrei kine ki jingsniew ki don. Lada ma nga ma phi ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, lada ma nga ma phi ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, ngi hap kein ban jied na pdeng kine. Ngim lah ban lait na ki. Ngi hap ban im ryngkat bad kine ki jingsniew. Ngi hap ban im ryngkat bad kine ki jingpynshoi. Ngi hap ban im ryngkat, ban ïai ryngkat, ban leh kaei kano ka kam ka jong ngi, man ka sngi, man ka khyllipmat, man ka kynta, ryngkat bad kine ki jinglap jong ngi hapoh ka balang, hapoh ka pyrthei. Hynrei ko hynmen ko para, to kein mynta ka sngi ngi dei ban jied ïa kaei kaba bha, kaba ïalam ïa ngi ban ïoh pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, ban ïoh pdiang ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, ban ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong u ha kane ka pyrthei kaba mynta bad ha ka jingim kaba lawei. Ha ka sngi kaba kut jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, ngim lah ban kynnoh ïa u kpa bakhuid ba um shym la ïalam bha ïa ka balang. Ngim shym lah ban kynnoh ïa ki cardinal jong ngi ba ma ki kim shym la sharai bha ïa ka balang. Ngim lah ban kynnoh ïa u bishop jong ngi ba ma u um shym la peit la khmih ïa ka jingdonkam jong ka jingim mynsiem jong ngi. Ngim lah ban kynnoh ïa ki lyngdoh, ïa ki riewniam ne ïa ki nongtrei balang ba ma ki kim shym la hikai ïa ngi ban ïaid ha kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Ba ma ki kim shym la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ma ki kim shym la wan ban ïakynduh ïa ngi, ban sneng ban kraw ïa ngi. Ngim lah ban kynnoh. Hynrei ngi hap ban jied hi da lade. Ngi hap ban jied hi da lade kano ka lynti kaba ngi dei ban jied. Ngin jied ban im ïa kata ka jingim jong ka jingïeit kaba U Khrist u la ai ïa ngi, ban im ïa kata ka jingim jong ka jingkhuid kaba U Khrist u la ai ïa ngi, ne ngin jied ïa kine ki jingsniew kiba don ryngkat ha ka jingim jong ngi. Ryngkat bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingsniew, ryngkat ka jingkhuid, ryngkat ka jingbymkhuid, ngi don hangne. Dei namar kata ka daw ngi hap ban jied hi ma ngi. Ngim lah ban ong, ngim lah ban kynnoh ïano ïano. Kane ka dei kaba U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh. Ha ka sngi ba khadduh U Trai un sa ong ïa nga bad ïa phi, phi wan sha ka hima ka jong nga. Bad lada ma ngi ngi jied ïa kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei, lada ngi kynnoh ïa kiwei, lada ngim shym la im ka jingim kaba bha, lada ngi wad daw ha khmat ka jong U Trai, U Trai un sa ong, teh bad khum ïa une kum ïa uta u khymbat bad bret ïa u sha ka niamra. Kata kaba kan sa jia ïa nga bad ïa phi ha ka sngi ba kut jong kane ka jingim. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to kein ngi duwai, to kein ngi kyrpad ïa U Trai uba la bet ïa nga bad ïa phi ha kane ka pyrthei. Lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingisynei ka jong u, lyngba ka jingpynpura ka jong u ïa kine, lyngba ka jingwan long briew jong u, lyngba ka jinghikai ka jong u, lyngba ka jingaiti ka jong u ïa la ka jong ka jingim. Ngi duwai, ngi kyrpad ba U Trai un ai ïa ngi ka buit ka bor, un ai ïa ngi ka jingnang ka jingstad bad ka jingshemphang ban jied ïa kaba bha, kaba pynpura ïa kata ka jingeh ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.